Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kide kitop medical colleges bat ru hakador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki ba ki don laga jong ka jing sngo jong ki halor ka jing khanra ka Shillong Municipal Board ya ginong de madan ha khandai lat ngilayo ban ya kran bat ki reu ba ke baya lenti ha khandai lat bat tong ini sngap ki don ayu ban ong ya hap ka sarkar kala penbiang ya ke jaka bakini ki priu di madan kila ban leti kila sna di ka kistol kata ka nyiru ni support ya ka SMB ba ya ka ka baki kila sna kila penbiang ki kam kini kila ai ki jaka babiang tiki kide ban let ki chata na ma ba kan internet kan ke Shillong jong fi ke jkhap nya ke jing jaing de lemba ke jing ne ko ne kan biang ki pocket ki stang ni kini te ka biang hi baki let chata ka boleh semua ka le sibun ba la dan hi jing kana ngai ko bala dinar di ki tiu badi madan hoi ki bedi badan di kamut di bun kesyan khar em ki bun ki de khar ba shom di madan da forni per ke bangi long ni khasi kata nganu tes boleh semua lu ni ka semua ka biang kala kham ko lu jiwa ne ko ba misal ta biang ni kamut ka biang ka rukom le jong ka sarkar hawat kamal da khamya tamo ki basong ni menta fi i ki badon ya COP nei ki badon kot badon sla ki biang ki kot sla ki badon ka hok bakin di madan ko namar kumasyo no nei ban sukni no ka khauja jong ki ulong re ki de ben biang ki kot sla but pismo dei ba ki de ben kan ria sha ka jaka ba kalabu sarkar kata tika shong je kran jo ki bak sarkar mo ngim la bangin ya ong mengi pa ba ngi ti spet tang jing ha jing ya jing pa namar ka sarkar kala penbiang ka jaka TV pimpat i kadon hakrum jong ni muda kadon kawe hante Persia State Bank of India ki jaka ki bala biang kurang pismo ya hap ka jing le jong sarkar kata kalong ta tika biang mo lada pidon kamen ting tiet pin kloy ben nya chati shrum ani ben le yang tu ben tiet ngi ba ton chite ting ya tiet mo kini be ya ni ti kata te la bonong deh namar teng teng ke ga belong convenient ngi ki pa kamlong mo tang untai dah boleh sibon kumno ya gani ka jing le jong sarkar pakan wen no ikini long di madan ang jing sungau jong ati ka ya kiwe ki bala kendang ya kini kiwe de ban kendang lang hi kan em to kan sa kendang mo Ndrei pi semua gumno pakan kale ka pedai ka sarkar bakum ta namar kala penbiang ki jaka bakum chong di jing di ka sarkar ka le ga badai tang bas no san ai hiru ki bab sakun ka ti ndrei kin yo pada ka jaka bakum chong di jing di kin sayo ada ka yo at ka baha yo ladam yo pati isnu san ai ki bom ki ba imjan na kani ka kamai jong ki ba di jing di kumni te bam dei hi boleh na super khat tang balong pen prepare ha pen shong ki hante kin yo nong hante kin nong hang niru ka don ka problem bala kala pelong congested kala ka don handai dei ban ya shong man ya ayu kan hak ini ro ki em jak po hiam ro pli sarkar ka dei ban pe kata kam dei kata ka hot tamam dei ban ya ra awat ban ya ra sti rene dei shong pen sutho gide benan ki leader na kaliang jok kiru ki ba kilong kemi na ki long pa na ki kren asodiang namar pa ka sarkar pismo kala penbiang ki jaka bakin di te hapo krum jong muda oi kete hang te ken kita jaka la pun kre ki la de kilong kila kile ka ba bahar kan nam ta perkhat long nam ta jong baro khot mo ban ya pe mo man ta ada kile kum ta ka jing pelu hang ni nang ta de adi be all round kamut ka kalong babahakin baka sarkar kala Oh, penbiang kali ka babah. bakin lek shong chate Yes. namar ki patiet tiet kumu ki da bihab lek tiet kandiat kampaji ne pin lek em si ko we ru mo ko mangi ki balai ngila mi na jing trei ngila ya suki ngila i kum kitu pade ko ngila sok em ngila rong ngila thiet ngila i kamu kala da ka dan kum kitu kala long normal ti ngi mo da ka jingai makana khandiat ru ne le along tama lagi tahi Loj kelek kawan. Tambah long kumta ken, baka weng tu dewan aja kapat ken.
ke sarkar kelak pembiang ke cakai mo. Kadon kawe hang ni from yang muda kawe hang teg mar persia SBI kapakila snack stall ba piang pura. Kumba kalong mentat bang iped nai. Kalej kawan badon kini ki badi hang di dekat thot em mar kane ke jaka paj ba. Kumba ki alej kiawan. Menta sakawe padru ki kaliru ngai ki yai lang nang ne. Te teng bapri ki paj ba ki nya khap nya. Samtam ki por wai office untuk janmet kutiaya yang ki pajba kawan sakakali ki vet sekini ki badi jingdi kum lembub kidan ki belasya lembub bro aki kali Kamut ka long ka sarkar kala pembiang ni pengeria ini long di madan. lada kala pendiang karukom ke badai kin ndai pat bantu penkenria bantu berat yaki kumto klam da pendiang nadong adong te kamlong Em nomor kani ke jing temu jong sarkar kadai ke pelak slam ha. Bat kila penbiang kila penkre ki stall gitu kan di potential ni. oi kata kebadan kam sakawe padru long kijaka baki syong te kade banong ke ba kuat ke bakia ke ba kijaka ke ba bahate ide bandiang ki nadong hadong tu bagi la ban syong tanta kamar kamataru kide bandon kijaka ru bakin stop ang tokin malam betul sibu ki ai ke jaka delajan mit hapkit biang sayeng apa tadi nang ta saka we padru long mentau ki penkeria anak ki yaki nang ne sa we pad ki babun ko pri ki baduk te ki jingot kadon hapen biang ki jingdon kam nam tabak ki kenria nang ne sa tai kata ke jing siu ka de bandon nang ta ke jing di ru si sin ku kenria ka batmai ke jing di ka kamla te ba kaniat kumaya yang ni ke jingyok jungki kan dunano kata lu aperkat ke sarkar de banyarap si pore ki Ade. ndai bande ben mar ki free ki baduk ki barit ki ba janjar mo pada ke sarkar kamla banyarap ki bukum kita den yarap ya nota From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.